Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka jinyaki jong ka Green Tech Foundation Hamadan Malki minta kalapoy siya kasngi ka bakhat ar. Bat ka jinyaki jong ka kadai halor ka jingtmu jong ka sorkar ban IY Henry Pausnem ya ka dolan nong Lumpongdeng siya ka company. Ha ka bayde bat kani kamat ka sorkar kalapan siya bakanum don kanu ka jingte ha ka dolan nong Lumpongdeng. Henry na kaliang ka Green Tech Foundation kaladawa bade ban pendam no ya ka soskular bat ka company. Na kaliang unong san Hima ulahir banit pet ya ka jinglong jingman ha ka balalap ba kaladon ka jing Pynkhyllem ki Dieng ki badon ha ute ulum. Banpoy siya ute ulum hap ban Shong da kaliang. Lada Shong da ka motorboat ka shimpor hapo san minute ba lada Shong da kaliang kin dapat kan kam shimpor. Ka jingjingay na Orchid Lake Resort kadang don kumba san spa mitare ay. Kumban syukdaw ka jinghe jong Lumpongdeng kade henriw ekar. Bat ka sorkar kalaya soy soskular bat ko Umyam Hotel Private Limited Henry Pausnem bat hakador lai spa lai folklore tingka. Ipidang sampai pi sya unong san Hima mga ngade combine marsing bat mentanga don hangni ha lat bandrung sya Orchid Lake ban lek sya Lumpongdeng ban poi sya Lumpongdeng ni ha ban Shong bat kajing temu kajongi kalong bangin lek pet yau te Lumpongdeng bat kajing itenat kajongu. De hangni mentanga syukwa ban peni pi kendiat kumbangi tep bagane ka isu Lumpongdeng kadai ka wei na isu ka bala knem hang gini ki setiau artiau nama kajing ki jong ka Green Tech Foundation haka bide kajing persya ban tei kita ki hotel ane ki resort ki bahe te Lumpongdeng. De kumbangi tep ba menta ka Green Tech Foundation kala yele ban yakhi ban persya agane ka ya kan ka jingtmu jong sarkar mentak chua bangin rung sya ketika jaka ngakwa an peni pi ba hangne kumbangi i hangne ro ngi i ka jingtho ba ka seng HYC ka ai ka jingkersan abide ka jingeki jong ka Green Tech Foundation bat hangne ka jingtho ka ong ba omdei ban pendu pendam lane ban penjot ya kata ka jinglong kerpang bat ka jing itenat jong Lumpongdeng tementa tongin ya pej bat yakmi bat ngin ngin yelai saute Lumpongdeng. Bamenta ngila don hang negaling ban ya sau teu Lumpongdeng bagi te bamenta ka Green Tech Foundation ka don ha pedeng ka jingyaki kawane menta kumba shi post i te menta kasni lek pek ha ya teu Lumpongdeng bas sutai kalau kata kita lebih ka Orchid Lake sementara jan poer tak tahu Lumpongdeng. Banyak pembayar. Kena Oke, mentang ila hiar hang ni ha uniu deulen nong Lumpongdeng bat kene galing di bagawan bu ingi bat mentang ini ya lekpet lekmi ya kata ka jinglong jingman jong niu Lumpongdeng jong. Ih ne kini giding la Pynkhyllem ne. Ani la bun fi Pynkhyllem. Kila bun ha giding wala Pynkhyllem ne. Je dekat best ne. Kini giding kila bani i kini giding kila Pynkhyllem. Dieng.
bentang ila dap ban pek ban kemi bat ban kurip ya kan ka jinglong jingman hang ne Lumpongdeng te kan ne ling minta kalawan ban sha ni bangin lek thai no ini ya juk no ba mta des lon ini long dai lun lo sio ini chưa pek minta ya long sau đó ini nam ya baru